Tungi yang lain ke puang, ini mani yang roa lang try. Ini wai lang tu kejingrai na kejingrai, kebahan rio na kejingrai assembly, kebakerteng, kebapen crowd you try. Ini tap lang kita. Ben crowd ya u, Jesus Christ utrai, piki pan ben rio ba ula. Teng lang man roi, sa kajing roi, kabashis par pun rio. Ngala shem, yu chi su bain, kanam trong u ga tiang, u ba ba briu tam hakin shi po hajar, u tiu li jong kari tem, u close step up per night, u ba ba briu tam hakin.
Jesus.
经要罗个经的那么罗什么气死，你爱我什么气死，你爱我什么气死，可不让不罗什么气死你爱，可不让不罗什么你爱气死，可不来什么气死，什么气死 ，Amen。Pilaban siyang. Ublay hibun ya kawaya ship team. Ublay nang kerku ya pi, ublay nang ya penslek ya pi. Teh hane kapor nga. Ai kublay biang ya pi wei pero bangai kiba ya dang ya poi hadien. Haka kerteng batiang tam kejong turai Jisu. Bat nga kerpat olah dadon manu bawan kalong kasin benengkong ke bapi. Wan hakanika jaka ban syakri ban mani utrai lengkat bat ngi. Tengah kwa bah pin pau dah ke bapi. Piyeng lane pira laki kiti. Dadon manu. Teh menan badan long gi belaju wan hi. Teh mengai ku blai ro ya idan iwe i dikon ibana po nongra dikon nomlang ai ku blai ya pi la bandan rangkat bat ngi ne kapor ban syakri utrai ban mane utrai te ne kapor pra bangai ngen ya lej bai ban yo sngo ya ka tien ka jong blai lang bau syakri jong u tung ya play ya ka do nuot pra bangai ya ka do nuot jong ka ya ki skor ka ba ka jaman siem ka jongi in sha skor mo ayu try ukran lang ba usyakri uchong o to ni ngapa ngakot ya usyakri jong try nga IT ja i bat kat ba idang wan sine khmat tu ngini pediang i dang ka ba itap lagi kiti Nginai ke jing thapti ka bajur bhasha utrai ba nong penim jong Jesus Christ. To try kur khuyang i we pi we ne ka step ti nga ai khoblai ru ya phi baro ki prabangai ki balai wan lang banya lum lang ha kan ka yeng ka bala te khnang ya ka bang nyo ya ka ban yamani lang yo try da ki jing rai ki jing ro jongi bang pen krau shau hoi bang wan ru hang ni banya song ka tin jong blai hoi banya dwai banya sai ban wa ya ka khmat ka jong u ti na ka banta ki parlok baro ki ba don hakiying ki sam jong phi ha kan ka sni ki bam lei Syaki jeseng jing mani blai jong pi ha ki balang ke ba pipidon lani wat ki bangai ki badan hani ke balang ki bam simlala ban poi jeseng ngi wer lang ya pi ngi khot sobha ban sha skor sipor leng ba ka kani ka YouTube channel ka ba ngi pha shapi khnang ba kalong ke jing kar khu ya pi ru ki badan haki yang kisam ngi wer ya ki lok ki juar baro ki parlok baro ki badan hakane ka nongba hakane ka ri khasi jintia be jongi haka jelami galia bat kacha bakane ka jingsawa kane ka tendong kala aban kot ngi wer ya phi ngi khosobha ya phi banya don lang bat ngi sipor hakane ka sngi ka bamenta ti shaba ngenya ya shaprang banyo sngo ya kartin jong blai ngenya le shotrai hakajin duai ublai bok pa jungi bahabnang iwan akhma jamena ka step jena ka sngi ban aingo yame ba melong blai jongi melong pa jungi bang ilong ki khon ki jame ya ke ba me melasis pa melathi yangi atrai daga dor ka snam ka jame trying idan hangni banyak song ka kten jame ban mi i try you shakri jame bolong tang ka tendong but ai ba ka jing perkhat ba ka jing pusan ka jong brio kalong ka jing penjanai ka jame do men sem ba kho jame try khnam ba kalong ka jing kar khu ya ki dono jong hi brio baro habang ya wan lang ya ka ban yamani yame ha
kabakom kani kasngi ikar khuye me ablay nama melong babha bayarap ngi bangel aban mat kan ya ke jingis nei ba ke jangai ke jamah ke jim jongi try ba bang mi na na ke yeng hana ka step ngen mi ki brio ki ba mat ke jing kar khu bat ki bapen ka ngo ikak tien ke jamah mi pan kini ke teng Jesu amen. Ka ketien ke jong blay ke ba kabalang kalabo leng ba jong kane kasnem hi na do ke basdang hadu mental ajan kut baladang ambakala kane ke dikasni ke ba hadu bangnya karnya ne ka tim ke ba ngihab banya pajud do satar ke ba bah balik ke namar ba kakaran kumni kong kumni ban penyeng pat ya kajing sensyar hakarukom lani hakadur jong kahima jong usim debit tenging idon hakane kaspaasnem ka ba arfuway ka spaasnem ka jong udebit kadai news pa BC kat bangi don arfuway edi wow karena pateng benrio now Abraham how David don kat sau pateng benrio 14 generations now David terhadu utrai Jesu don sau popra pateng benrio ban na balas dangi ke balang ke baningkong nau try Jesu hadu mentakasngi dan arfusau generations lani arfusau ki pateng benrio kanusyo langit telada baro ki syakri ki jongblay kinya yang malakasngi ru banyakan kani umla pendap syeka kala krau kala yar hadu kata-kata Ringi aingu yo blay pa namar ba kajing ay kajing u kadabyang kajing ay jong u kaskem bad ba open la yangi ki para syakri how try ki badan hang ni bad ki bayawan na sabaru banya simenta banya peliu banya selok banya ay bentalang ya pi ki bangai baro dagani kaktin ke jong u blay halang ba jong kani katim kajing penyeng pat ya kajing sensyar ha karukam lani kadur jong ka hima usim David kabau David usensyar ha kapor ha ya ka jong u bat kani ka sabtim beda ka ongkum ni blakhat banlong ka balang ka bakat kum ka danut ka jong u blay balakhat banlong ke balang ke bakat kum ke daknut ke jong blay mana bi ke daknut jong blay rakti long daliti daknut na yodu om tu hap kali tinong dia kong daknut bajam na daknut ba habari yu ba ri ong bajam tamin la dia kata dia ke jinglong jong kinong di daknut kinong di dak seni rayo du la ni hakis nong kita jongi te kadonot ko jong blay lay banyak karan ani kepala jangan sisya kata-kata dan rei kaktin jong blay ni beda katoka kam ki apostol kaba kalai kalano arfu arma kaitu ang to ba blay kwa ya kadonot jong kibriu kanlong kadiban long kum kadanut ka jong blay namar ba David hi daladi udan ya kadanut ka jong blay udan ya kata ka bang yong tenaway ka God's own heart baditong David bodan teng kata kat aka pertai nadu bala nadu ba blay ulat hau ya ubrio Genesis iwe arfan rio lasi hadu mentakasngi ka
kalai tarik Disember hajar arho ditang David bodan kadon jongblay nasab tiang menang bangadan donot blay namang ngade ubrio ngadai kakli CLAY kli lening yang kakasi kado bertha nisab tiang tenre ubli beda kanika subjek hang ni kaong balakat banlong kabalang kabakat kum kada nu jong ublay kabalang habangi ong kabalang kamdei ka NGO non-government organization ki NGO ki bon ne lada ngajar kertang nani kamlong kabadai yoki sengau dokumai pat ngasu ong na data keten te kabalang kamderu ka cooperative society hakini kisi bamenta na marka sarkar jong Narendra Modi kala tokit lut kala yit lut kala wan lut hangno ki balang hangno kinyam badan pisasan kelur ban kini na ban kain tax GST na bat kiwe tax ki balang kile agumno ki bastan kiong ngimdi syute ka balang dan gue nak gue gawe kaken balang ong ba ngimdi syu ka balang ngong piladi ka igatate ong iladi ka cooperative society nga ong yo to parlong lada ka balang ka bangadon ka kelalong ka cooperative society ngade number 1 ban mi no na ta balang what smo ye ibadi dikan I am number 1 to quit this church. Nomor 2 kani ka balang let's say kala kelalong ka cooperative society lani kala kelalong ka NGO kom kiwe beda kisang balang kibadan hakani kari hakani ka nangba ka jongi hakoi beda ka kentien ka jing penyo apat ya ka khat ka ba ublay ong tei hakata ka tim ko baning kong mabanong kajing penyingpat ya kajing sinsyarah ka rukom kajong CM David bad hakawi beda ka kentien ngam banong kumne kajing penyopat ya ka khat lani kajing sinsyar ka bakat kum jong CM David lani ka bang ong hakakten nong way restoration of the dynasty of David ka nakaliang kajong blay kwa mah bakabalang kajong uhi kalong kabalang kabakat kum kadonot kajong u kabakum kano kadonot kajong blay kum mga ong ipimin ne kabasedang kabakum kano kata kadonot kajong blay kadonot jong blay te ngatho angne namar kami meriru kala luan bal adap merupusan senam karta plus 65 te kadonot jong blay kalong kabakum no kadonot jong blay kalong kadonot kabakhoy ublay kwa bakadonot jong phi ba jonga kade belong kadonot kabakhoy kamde ka batengen bat manga mangi hangne ki bala pediang yu jisu ma tang ki bala pediang yu jisu ngasusi benang ya kidan ki bre ki ba ngai ki bam pat pediang try jisu dan dalawai kini ke jesengan dan hangne ba idikon kini idikon jongi subhawan sakman ngenya selok ba ping ba pen pedang try jisu kom nong penem ba kadonot ka jong blay ka ba khoi ukwa ba ki bangai ki jong uru kinong ki ba khoi ba kinong ki ba khoi ka condition ka ba ningkong ki don kam ban long ki ba sotho ba kilong kinong pop bat ki don kam ban kala ka ba mod ban pedang ya jisu hakajim jongki ban kala ka ba mod kam dei ba le ya ki kam ki basniu ki kam pop mo pop barit ne pop bakra pop bari ne pop bak pau ya kata ya tip hi mangi simet te hanrei ya kita ki pop bar hoi ngia plano show blay
umdei show pastor, show ublei. Dah bangila plano itakipap jongi, ngila pediang yau Jisu, kasnam ke jong Jisu ke belami na gading pena Kalbari arah jasna mensyua, kalapan ko yangi, balapan ko yangi lah sai ko yangi dah kasnam jong Jisu, habakadono ke jong beli galong ke bakoi, manga bat mapiru ke bala pediang yau Jisu, ngila long ke bakoi, ngilong ke bakoi. Umdei namar bangile khoi ngilong kiru khoi namar balapan khoi yangi dakas nam Jisu. Amen. Kata deka condition ngilong khoi umdei bangile khoi ngilong kiru khoi namar balasai khoi yangi umdei dakas sabon kabaram tam kabangi thiet nang te na bishal no Henry ngilong kiba khoi namar balasai khoi dakas nam ke jong Jisu arjas na mensyua hadu mentaka klemat kadangla bansai ya kipop ke jonga bat ke jongi iwe piwe nanta ke jinglong ke ba ublei ulong ke ba ar de ublei ulong bahak habulong bahak kamad umdi bapop bat habulong bahak ule hak baik, ya kayak ero. Kemudian ke jingkalan jalebi, kemudian di jalebi Delhi Mistan, Bandar, uday baik ubah haoi, bat ubah Baka ketin jong u kaba palat na kaba debenlong haoi, kamlong haoi kalong bat kaba kalong haoi, kata kala day kapop, hakaji Jong Hebrew. Teu beli kwa para mabiyet. Baka jing kabangi day kaban Namar bangilong ki khon ki jong beli. Ngide ban long kumba ukpa jongi ulong. Ukpa jongi ulong bakhoi. Ukpa jongi ulong bahak. Manga mangiru ki khon ki jong u. Ngide ban long ki bahak hakmat jong beli. Hakajing long brio ngi bakla kaktin kathali nganong no ngi bakla mentang iri aso hangni wat mangau bakaran do hangni ngadang kran ka bangan poi hayeng lalong do kumui pat tandrai kadon ka grace kadon ka jaka ha ublei bakata kalong ba the very moment ka klemat hi ka ba ngi kum bakla ka perkhat ngikum bakla ka kran ngikum bakla ka le marmar kloilan phashu ble panmam no ble ong trai ngala bakla ngala perkhat bakla ngala kum kran bakla imi pala ni yakilok ki jor la ni ni nuru panmap kloi no ble baru ble kloi panmap namar balai namar bau ble jong phi baru ble jong a ubang ingai bani mani ulong ble bahak bat bahau kapop kam dan jaka setia. Nanti kau ibadah ka jinglong kaba ublei ulong, kadai ka jinglong kaba udap daga jing iye, udap daga jing iye. Ka perthementa ka kerdu jing iye. Kaba kai kaba ngiong ha na ka sento jing nga ngiong nga iye jepi, usamla bat kasamla. Kia pelio jing iye, kia ngai jepi, senrang kenterong ngai jepi. Te layak kudien apa sentuk siar hajuai. Namar ngai syakir syatai, ngai banyali bagi perlok satu. Ha sentuk siar, banya le yasem lok yasem jor, hang tu. Tang ba utau perlok samlah pada senrang. Uang badi samla kumne pesini kata ka bang e phi nga e shisama tangba la daslap tang aman phi banyak ko diet bat phi hasen tuk ser ka jing e ka ba kumno kata andre ublei jong a bar ublei jong phi ulong ublei jong ka jing e bat ka jing e ka ba u e yang a ba ja phi u kunya no ya ka maladi ublei sho kunya don khon tang marwei tang wei khon chen rang udan mdan su kiwei pan batang yo tahi ukunyano
Ula igni ka perthai ka basosat kat kania ka perthai ka bajinjar kat kania. Ula bitar kata-kata ula pha yunawa banyalap ban benbenai ka khobor ka babha handrei kibri ki da not kim ha show blai ki em ka jing em ka ba lengkar ka jing em ka badap da ka pop ka jing em ka badap da ka jing kenriang bat ka jing mutlam kim ha setia show blai tenrei hapdeng ka bakum ka taru namar ba ublai udang I yeno ba ukwa ba kibri ki kala ka ba mod uong yunawa konawa Kili isnahna meda ka yingliang bad yalap artat yaka khobor babha kabang akwa ban pen im yakibrio ba kat kiba ko ngo ya me yaka jingalap jong me bad kat kiba ko ngo ban le yaka man ka jongan nuwa kin runga ta ka yingliang bad kibam tre ban ko ngo te la dep shato ma ya yap ma ya dep shato ubli lapoi ka ta kapor bad kapoi kapor ka ba dahabaw nuwa la dep na yaka yingliang lapen rung rut kimrat sijur ula rung yala jong bat yaka kurim ka jong u tip imisus nawa ngam tip kerteng tenre ngatip kerteng tangi ki khun jong u ham u syam bat u japhet ki khun ki jong u uncle Noah bat ki kurim jong ki ya ki kurim jong ki khun jong u ham ya ki kurim jong u ham u syam bat u japhet kami tu kerteng yaki, terkidan hak yingling tangkan ongut tu mana banyak tu yang oh kena samla kena Sunday school lang no gidan mana banyak tu yang kan ongut dan yingling noa dan betul mah kan ongut pidikan ngasus nai prangot ringkat bat kimrat sijur unawa bat ka kurim ka jongu uham usyam bat ujabhat ringkat bat ki kurim jongu nriu laar long prangot kirunga ke yingliang bala khange ke yingliang uslaba lapsan lawan baro kila yaplot namar ba kapop kasensyare ki Hapeng bakum kata anda habau Noah la hiarna ka yingliang uslap ula rang. Hapeng bakum kata ru la roi biang ka pateng benrio kidang hi le pop baya le pop hi. Anda habau Abraham bad ulat kibalong sibakha kibaya imlang kia salang kia rijing lang kia rap lingkhalang kia treyak talang tenre kapoi kapor pada kaba wa Abraham ulai ka perthai kam bakalong kumbalong ka perthai jongi menta wa Abraham berstat wong ko bakha namar ki di sibakha wa Abraham wong yulot ko bakha pechene khnang banyala ya keja ki khunjonga ba ki khunjong pi banla ya keja kinong trei kinong bela ki jonga ba ki jong pi tetong nya khlat no daka jing I ma ngenya khlat no ga daka jing I tapi le akumne da phika ban jit jaka satai jit kat ba phila ban kot ka khmat jong phi phika satai ru le akum ta phika satai ru le akum ta kat seba phika ngangan sim ga batam tangkat bamon ma phi jit ma phi shwa ngan sim ya balaj na phi ulat jit ka jaka kabalasai so kabaka business ru kabah badhangta kilai trai kilai kta kilai lum spa kilai lum hajar la ruspa bandah balabun kapisa larben kapela hakajaka banyalai ya kaban aingu ban syakriu blai kapisa kabakidan kababuan kakut hakasngubha jong kapertai ublay wong katu ngala penslay kala yap ludru mentas sekaju wong way arla ngan penkut sundan kini sebarhoi kama dedep tang dekading ya kasodam bat ka komra hang taru ladon ka jingele ban kerpat ya ublay
Blay map yaki brio pela yaki ublay ang ngam map shu yaki ngam map yaki namar ke pop ke jongki namar ke ringkang jongki namar ke jingile persya jongki ngam map yaki daleleru usyakri jong blay wong yu blay hatu ladadan sispa mamap ladadan tang ui ngam map sispa alai na yakaran lo akhir dor san pau akhir dor sipau mdan kabakot dan tang ulot bat ka kurim jong ublei usuang me mino nang nia nagan ke jaka khilai no shano bangan thang no ulot bat ka kurim kelayami henrai i Mrs. Lot pada namar baidang benut ya ka Sodom bat ka Gomora long komba benut ki kon Israel ya ukhiu do jing tak kala jong kari Egypt bun kiyap na setengah nanti kelemla ban poi syarikanan ka kurim jong ulat ru ka phaidien ka i ki khon ani ka siar hang tu hasenduk ani ki dhara ki muka ani ki sot ani katuka khan kitu ki kot khando te ki babun ke bangila sim kinti ya kani kari la thang lut yaki baro dakading lalut bat kalok ru namar ba ka benut ya kita ki benut ya jing sobha ma marsun phadin wak ka kala mau mulu manakani ngadang i hapok ka YouTube ke jongai bagi sendur ya ka jaka bagi lab ya ka mau mulu balakla mau bena jong ka kurim ke jong ulot bahaba kitu ki nongti ki nang wat kiti kisnya lap ya ka bakalong ka dur jong ka brio ka bajrong ka ba ikan ka ba bhabrio kado kata-kata ka kurim ke jong ulot ta kata de ke jinglong ka ba blei ka yang aba yang i ba ulong wei ulong blei ba i kwa ba ki priu kinjat ublei kwa ba kanja ka jingslei hakapornowa ublei kwa ba untang ya ka Sodom bat ka Gomora ublei kwa ba mano manuru unyap ublei uang ngam sngau ba haka jingyap no jong ubayap ngam sngau ba haka jingyap jong ubayap dan kan teli ke jingyap menta dan arteli ngam sngau ba haka jingyap jong ubayap wei pa wei ubrio uhaban yap andala poi kasni karta jong hakamet do haban bo yo shalom jintab namar ba la poi kasni balakot kapor kaya ka jong manga mangirung inyamat ya kata ka wei kasni la da try jisu dang penslam ya ka jwan arsin jong syakane ka perthai lalu try Jisu warna sibit ngidang yaim teki baladan yau try Jisu akadana jongki kitu kibalale haswa jonga ba jongi kibaladan yu Jisu kinya her shwa banya syam yu Jisu hang te haswin ban manga ba mafi bedang em ngin saya her pat nadin jongki henre ladau Jisu dang penslam ngin haban lit no anane kapatai hakanu kasingima hakanu makapor ublei uang ngam sobha ya ka jingyap jong bayap kata di jingyap jong kado henry uang ngam sobha ya ka jingyap jong bayap ka bamot ka jingyap jong ka mensiem da yap kado lelei le tap ne la da mlap ya ka menjap le sebaja ka aksiden la ne ba crash ka plane la ne baja kanu ka jinja ka duriau ki lomba kin sa ai sha ublei hakata kasing kabakot ya kamet jongki henry haba yap kamensim klam ublei yap kamensim klam utrai Jisu ka jingim kamensim kan le shedujok ka liulong ka baklam trai te namar ba ublei kwa bagi breu kin yap haka jing yap jongki ukwa ba baro kenyo
uka babaro kene shabeneng ublay uka ban ai ya wei pa ka wei ngamabenong na ki jing thao ki jong blay bakin yo ya ka ai bakin yo ya ka jing imbam jukot eternal life himla ban yo na kabalang ka ba fidan ma para bangai be him yo na kabalang eternal life ka jing imbam jukot phi yo tang na ublay ubalong utrai Jisu uba kwa ban penim ya ka mensim ka bajot ya ka mensim ka baram jonga ba jongi langi le pop ka no ka noru habangi phai sho ble iwan phai sho trai Jisu utrai open mat hangi ya ka jing im ka babam jukot ba habangi mat ya ka jing babam jukot ladang ayap no shibit ngatikna shispa na ke shispa bangan le shabenang handre lada ngayap sibit khalam utrai Jisu hagim jonga nga ong biang shispa na ke shispa ngatikna bangan le shudujok mana bokwa ban le dujok ngai mdan bokwa barong ikwa ban le shabenang para mebi ban le shabenang ngidon kam ya utrai Jisu hakajim jongi dena kata kadau bau try Jisu usapen yang ya ka balang ka jong ka bau ong kum ni Matius kan riu khat pra ngan tei ya ka balang ka jonga baka kerdap ka dujok kan amla ya ka ublay ukwa ban pen yang ya ka balang baki briu kin yo em baka dujok bat usoitan kinum yo ya ka ban patom ban patan yang aba ya fisate handre bangen yo em ublay uka baga balang ka ba ula penyeng ka ba ula khat ngala banong ya phi ba yanga baka jingkwa ka jong ukalong bangi dei bandon ya ka do not ka bakum ka jong ublay sutu ya kata bandan ya kada no jong u ani kan tanya Hebrew tenamar bu udon usyakri jong u usim debet uba khoi kada no wada pedeng ke jing bakla pat ka jing duna ka jing telot ha ka jing long brio handre ha pedeng bakum kataru udon ka wei ka plus point ha ka jim jong u bat kata kalong ka jing khoi jong kada no komno khoi kada no Wadan babisni yo ba unsa yo ya ka khat sim usim sol bahaswa jong ba yela dia ka ngo yo blay ula yo iba yo uni ubriu ngan sapen khain no ya ka jinglong sim jong ngan kene no ya ka khat ka jong undu no ya ka syuki sim ya ka khat sim bangan ai no shunu ubriu ubakum ka danut ka jong ula bisni, ula pihoin, ula temu, ya kaban be merat yo keleng ke jaka. Handre debet, hapeng jong ka jing pet krat, lailum laiwa, pet syaki krem, pet syaki kro, bad hakawai ka sen, upoi hakata ka krem ka ba ka kerten jong ka de ka krem engedi, ENGEDI, engedi kata ka krem. Debet beli angta. Bating yu debit banayim ka mensim hapeng ka bakum kata usim sol upoy hangta hi upoy bat baki sipai ki jong debit kiong debit usim sol udan hangni teme yang nya le no ngin ya le no yang nya pendep no da usum lani da kawailam debet wang wat kta yau balas le jong blay wat kta yau balas le jong blay ublay kwa ba u debet un penyap yau simsol uba bihoin uba bisni kaperthai ka bang habadan gaspa kijalut kita ki berkhoi Stai shari jantia jungi marka jing yakni spa par duyong
kam sniu ki baharu kam ke ba ki breu ki le she ki tu ki jaka serkai ba banyak tu epi ki don ki perlok ki banga ya itu ba ya ki bahayin jong ki la sha pen khoi na la sha pen dep na tang na ka dau ka wei ka khlau hamu pala kata de ke jing em jong ki breu ka jing em ka ba serkai ta hendrei u blai pat na ka jinglong ka ba ulong ba yo I yo ni David ba breu udon ya ka da not ka jong kwa satya ba David un sniu unjan u blai u yo I ya ka jinglong ka jong David ba long breu ba kho ya ka da not ka jong ba tak ti satya ya usol wala da ulong kat ba ulong kata ka de ka plus point ka ba ningkong ka ba David ulong ka ba ar hala ka jong ka ying ka sam u David udan si bon ki khon bon ba ki khon namar ki kurim jong uru ki bon da ka ba buram haka tu ka pateng bendreu da se ki breu kila ban song kurim ha ka ki kurim ki jong David ka Mitchell ka Abigail ka Bathsheba and so forth melakan masuk ki khon ro ki bon tena pedeng jong ki khon ki jong u David don pat sa wei u khon u balong rebel hadu kata-kata yokpa new khon ka kerteng jong ur ka basotanat sukhain ha handre ka jinglong jong ur ka basatar hadu kata-kata uni udai u Absalom u khon jong David ula don ka jing thmu ban kup COUP kup lani ban kni no ya ka khat sim no David ukpa jong can you imagine ha Pakistan ka jing ya kalon sarkar ka jing ya penyang sarkar ka baman ka por bad kile akomno kita ki sarkar ki syakni jubar uzia ul haq ukni utu HM Arsyad utu bola kela long lalai pet syari bilat lani syari Amerika lalai self excel setaru wegum to musharaf ma musharaf ru la pet nanta sau syarif ru la pet ki pet balai bakiri namar balai yo sya penyap balai yo sya penyap namar ya ka khat sim jongki ka khat prime minister jongki la syakni no hawe la kup la kni bor u Absalom ru udan ne kata ka donut ban kni bor ya ka khat ka jong khpa jong u ban yele persya hakawai ka singi u Absalom namar u de babhabrio bai khan sinrang bajrong nalo kata ka jinglong ka bele persya ya le jong khpa jong u udan yusinyo bajrong long hair kumya ki kenthai ki ba e sinyo jrong kenthai minta te bun bakap ma handrei hakapor jong Absalom sinyo jrong kat hadu ahani khasio te kat ba udang song yo kulai banai khat ya kisipai jong u banyele persya yo David utau sinyo jong u hakulai bu song usakut haki dieng haki tenat dieng bat utau kulai mare wot sakhamat ya Absalom renghang isakut hajarong nu dieng bat ba usipai jong David Abner usimdo som bat usom ya jerak bat Absalom uyap Hasan lalu itu ia kata syau David jaka bunong kok hai phai le percaya nga phayam phadap ula dep nang umta kat yu khon bile percaya namar ba sisin kasi ula thamuru ban sim ya ka jing em ka jong khpa jong yo David David hagajaka ba un kerkok hagajaka ba un kemen bau Absalom ula yam u David pitep ula ayu ula yam penban u David ula yam penban bat baka jing yam ka bu yam kalong bu yam sosi
namar ba ukhuan jong ulayam kata dia ke jinglong kabau David ulong ba kwa ba kibriu kin yap haga lanot haga shipa bat haga jinjar ublay kwa ya kabalang ka jong ba kabalang ka baula penyeng kabalang ka baula tei kade benlong kabalang ka bakat kum kada nut ka jong kada nut ka badap ta ka jing ye kada nut ka bahak kada nut ka bakhoi kada nut ka bamkwa ban pensusi ya kiwei pat handre kada nut ka bakwa ban pensobha babaro kikhuan jonga ong ublay ya ki bangala penim ya ke bangala thau knang ya ki ken mat ya ka jing penim ka jonga kata ka de ka donot ka jong ublay ui kata yang apa ya pi ka tin jong ublay yo anes like handre ublay ong na ba ublay ui kata ya ka perthai kat ba ulai tino ya lau khon bala khamar we ba ui uba ngai ha o lani uba pediang ya o jisu u yo ka jing im bam jukot but ru ubam ngai ya o ba kentai ya o unyap shabam jukot ublay ui ya pi ba janga bat namar ba ui upenyang ya ka balang ka jong bat ukwa ya kata ka balang ka jong ka ba ulai penyang ya ka balang ka jong ka ba ulatei ba ka dei ban long ka balang ka banga ong biang sesien ba kan long kum ka da nuot ka jong ublay pat ka da nuot ka jong ublay la ban syam tang hawai brio hakane ka perthai satlak ka bagi brio dan daki bilian kan ne bat utaw de tang im David ba blai ukwa ya o ba on long ka jingkar khu ba blai ukwa yanga ba ya phi bangin long ka jingkar khu ha ka jing im ya ka bangi don ya ka ban im kum ki khon ki jong blai te ha ba blai ula penyeng kat ne ya ka balang ka ba ula thamu ula thau ka jing thamu ka ba blai ula thau ya ka ne ka balang ka jong nala bu ye kata ukwa ba kini ki jing thau ki jong kini ki breu ki jong ki ba ngai ya kinya yai rengkat bat ma kinya yai rengkat bat kinya em kumba em ma kin le kumba le ma den ta kadau habau try ubau blai upenyeng ya ka balang ka jong ka bangin susah haju ka bangin namlong kibre ki bamle em handre ukwa ba manga ba mangi ki balong ka balang ka jong bangi mi na kising oi ki jongi ni mi na kisem ki jongi banle cheka perthai banyalap ka gospel Yohanes hakato ka benta ka bakhadu jong ka gospel ka jong utrai jisu ong Yohanes ngangala pendep ka kam ka jonga ban nga pharu ya phi kum ki langbrat hakmat jong ki suri bangin lai banle ban wan lam ya ki wei patru ki mensem ki bakodor syaka jing penem ka bangadai ban yo baki brio kin yo em baki brio ken mat ya ka jing penem ublay namar bu ej kata ki brio wai to ka nuksa ka malakren sisena ka por ane ka sen ka beladap boblay kwa ba ki brio ken phasho ublay ukon sarong auria ubala jot ubala sapra ka jing im jong upai shala ying shokpa ka bamot ba ki brio ki barong ki nong pop ki pai shau blay ki kala ka bamot ki wan shau blay ublay kwa yakato ka nong Samaria ka basngau hok ka basngau nyam hadu kata bahkan pai shau blay but about try jisu kum ublay bat kum ubriu ya syam batka ban lei ban pan naka ban yo di namar ba lasliang haka jinglong jong kum ubriu kane ke beriu ka ong kum nung anai yame ujiu
namar mangi kinong Samaria bat kiju ngim jualok setia habau Jisu la pensyaya ka ya ka jinglong ka bakani ka breu ka long ba ka jinglong ka bang im ka jinglong ka baki im kamde ka jing ba tanghang ne perthai bat bau kular ka balada ka di ka yo bandi ngama banong ya kata ka om ka ba utrai Jisu ai kan om sliang syo lano ro bat kani ka breu haba ka mat ya ka om ka bau Jisu u ayaka ka bat khiu phiang ka bat borti ka bat khiu banai mare sya ka dong ka snong ka ba ka syong banai ya thu ya ki breu baro baudan ubreu ubala ban aya ka jing im ka ba bam cukot ya ka om ka ba kidi ken om sliang syo lano ro kata de ka jing kata ka de ka jing kwa ka ba ublei ukwa ban khot ya ki breu bau penyang ya kani ka balang hadu kani ka ya ka ba mentaru ban khot ya ki breu bakin wan shau try bakin kala ka ba mod bakin ina no ki pau jongki bat bakin mat ya ka ka ba ublei ukwa ya ka ban thau thamai ya ka jing im ka jongki ublei ukwa ba ki breu kin syam ya ka jing sok ya ka jing kmen ha ka jing im ka jongki ya thu ya ka to ka jing ya thu hapo ka kitab jong amas khandai kala nong khat wei hadu khat san ba ukhat ya ki breu ban long ki nong trei ban pendap no ya ka jing khat jong u ba ki breu ki wan banya rap banya riang hadu ba ka penlong ba unong ot kulai la pendap syu ka jing ot uni unong bet ulawan ban bet sambai ka jing kerki ka urgency jong ka jing elap ka gospel ka dan kam hadu kata-kata balai wa blai ukwa ba ki breu ken yo em bat ba ka jingkwa ka bo blei ba ki breu ke nyo em kalong namar bu thau ya ki u ya ki kwa ya ki ba ken yap ka bang ong mene ka basdang kwa ya ki ba ken jot han reu kwa ba ken yo ya ka jing em ka ba bam jukot kata ka dei ka ba blei ulong bat ba ka dei kata ka jing thmu ka ba blei u pen yang ya ka ni ka met ka ba long ka balang jong u nang ba ka jing thmu ka ba udon ka long ba ken yo em bat ba ken lai na ka jing jot te ini khubar ba khanjat banga kwa ban ai shapi han ka sing ka ba khaddo jong ka ne ka kwatar ba jong ka ne ka theme le ne ka subject ka ba blei u kwa ya ki breu jong u ken don ken long kumba ma o ulong bat ba ken don ken long kumba ma o ulong de tang haba ki em ya ka jing em ka ba ki perthu bot yau David usyakri jong o tenam ta ka buram jong o amen.